Di hagan ka video ka bamanta ngakren kerpang namanta jong ka themri boy ka jungi namata jong ka themri boy jingi kata ka dei ka banga kwa ban kren hagan ka por ka bamanta namar balai ka kwa ban kren namata jong ka themri boy ka jungi namar ba hang ne ha pori patla ban perkat ban Christian namata kata imlang ka salang kata ka dei ka jing ram ka junga kata ka dei ka jing nyopo ka junga endre kata ka dei ka jing sha Teot ngitip banagaliang jongka Voice of the People Party kala paniang iki kandidat jongka hadu sangut nang ni napo riboy jongi ti arngut naki kimpoi sakathong bat laingut naki pat kipoi sakathong kane kane ke jistan bat ka jingdi jongki patma kini ke ar konstitusi kini ki bana sabit bat kini ki lais konstitusi kata kalong umsning umroi mawati kini kibriu ki bastat ban jit ya kini ni kemat haba ki jit ban penjob ya ki kandidat jongki kalong ka baki jit ban penjob namata ka jingsha temrau namata ka pule ka dangle namata ki jingduna hapo jonga jala ka jongi kini gila don kata ka ketiga ban ketiga ban Christian ia kata ka sibut ka jongki namata ki ketiga jongki dengan scam mapi dongdon na pedeng kamet ka basat ka baklan to ai bau blai ke jingsuk undang kat berkaying kesem ke jengpi pi desisha kita ki briu klawa jonggeri ngala banong ni ki balen lade nam ta ke jingim namar ba pimat shibun ki jingsha terwa pisa ai pimat shibun ki jingsha terwa pisa ki jingsha penthame nda kumni kepta ki jingsha penting penseni di kita ki ek baro pila job di pidu sha kita ki briu ki bastat ki balen lade namata ki khun ki ti jengpi de ngai ke Bukit riang kamtam ya kini ki MLA laingot kini ya kini ki MDC laingot ki bajok napo ka themri boy jingi ki lek mentaban syong Shapo District Council bat ka AKA ka Jaklia bat ka AKA ka badon tu ka Jaklia ka Bamsap ka Bampong la kano ngan ngiskem ba pintrai bat pinsai madan nikta ngiskem ka ba pimnum ino ya kini konstitusi ki ba pil job lem pat namata kari pat kajat bendriu di hoj ngadon napo juga konstitusi nompo di ngimla ban pois sakathong hoj ngila ya tristom ngila yale ban lek tip persgam ani ban ajih kan ya kipat ba na kaliang jung kandidat jungi ya nang napo themri boy nompo mo di hoj ngila senran ni ina kapor sakapor ban lek yakin gi jinglang ban lek penong jinglang ban pesnotu ya kipat ba di kipat ba jungi yang ne kipat snotu di dangdon ka air ka ba penthame ya ki itu om lele ya kata di hapdeng ke jingle hi ka don hi ka jing job bat ka don jingram bat nagaliang junga bat nagaliang kini ki bala job naki weki parti ru nga ai kitbuk teriang ya pi bapim trehok ya kakam bapim dei bendon kana ka jinong ka jing no silang kemat la kide kinong Christian ya pi la kide ki bom nong Christian ya pi ang scam bapim nom le silang ya kata di wala kata makanaru andre ka song ha ka jing perkat ka jengpi bat ha ka jing perkat ka Voice of the People Party kade kata kana rem ka maki kidan la uba Christian le uba klaim Christian ro andre kaju kadon ka jing sekhia na banta kiluk nilang te kumta ngai kentin ya gini ki kentin kit bok kedriang ya gini ki langut ki bla poi sakathong ba makiru ai ba pinya treba da banta kari bat ka jat mandeu ka jingi bat ngakerman skamiru ya kata bat kata kedai ka wei na kita ki ki kentin kiba nangalang juga Voice of the People Party ka keren chok pai ba dengan scam kumba mapi la keren ya pai ba ang scam bapin long kumta di bat nga ai ketin skolemru ya kini argo na pot hamri boy kim nomla ban poisa ka tong juga jingjo tiga kraman scam ba akan next ngang scam ba pinyo bet ya kata ka jingjo kumbo ong ka kentin hakapor ka bangang lek school mo la shisin arsin piram kata ka ka putri mo la shisin arsin piram persang pan de pinsiam kadu kanjam persang pan lengba da jing persang jengpi lengba da jing da kata jing minot ka jengpi la pedeng kena kena ding pingkian
Kaba sisin kasni ublay unsay iya kadun ka jengpi bat hangta ublay un ai pi ka jengjom. Tito kita kiki baro kiba ngakren hakan ka por ka bambata. Tu ai bakan long ka kentin ka pen snobha lang igi baro. Titangkan igi kentin hakan ka por ka bambata. Kublay shibon.